Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. UMLA ba marway ka khnam na not shlom kata uba edelbat nongrom ulapan pau ba ulong ubalakloy banlet yaso syakano kano ka sengsain perthai lada ka sarkar ha Delhi ka pentre kamno yaka inalan permit ILP bat pelat yaka meklia naka jingtre kam ka Citizenship Amendment Act CAA karai uba edelbat ban perna yaka ban mi no naka khnam bat ban let yaso no syakiwe pat ki party Haswa ka election MLA arajar arpulai kadai namar ka nongrim jomu ba uyang scam hamanta uba edelbat nongrum ulapan pau bakamat ILP kadai hakmat lada ka BJP kalaban pentri kam yaka ILP ham Manipur balai ham mekhlia omla dakaju kalenti ula benrap kamat kabaar yau put usam hapdeng ka mekhlia bat asam kaba ka mekhlia kalasya yuroj haka asam haka kerteng jong karoi kapar kabala kini no yaki jaka bat pendik yaki pajba kibasyong basa hak haput pensko uba edelbat nongrum uba edelbat kwa syu ban kanatang yaka kerteng jong ka khnam uba laong baka jingya syurut hapok ka khnam kalap penkutlat yau bat haban shimrai ban mi no nakani ka parti khnang ban plilat prilenti yaki bakin yalam yaka parti kum ka jingkwa jongki uba nongrom ularai ban mino bat ban prilenti yaki bakin yalam yaka khnam daka jingsuk ju yat lat yaki nongrim jongka perti lat no tang ban yakun yaki jinge jongka jelai uba adelbat ulo ban jurbiang yaka jingdon kam ban pentri kamno yaka state reservation policy jongka jela pi kumbakalong amar ngadi ubriu jong nongrim ngalapan pau hiru ba kinuno ki parti balak ban simlang kita nongrim ke bangadon nakam ta jaban rio ngarung along bakloy banlet banjoy mata parti maka poru kala nang ya tengarung khwa hi ban simini ka rai kamstet ka baga por ka kanang kham kloy kata kana khamba pi kawi kalong ka parti hi kan sa ka parti mo nama kalong ta uniform ngilat ko uniform gi phong biang ko uniform mo tenrei ko bakalong ngasko ampen mau khendiat bu pai ba jong jala on sothu bani ka election ka banwan arja arpulai kan de bitang artli ki banta ki bagi pai ba ki haban sothu kata ka de ka nongrim bat kawai ka de ka pisah ti marta daw ngala de haban let bi ka nongrim dengan haban pej kanu kata ka parti ka nongrim ti ya ka bangla terwa kam de ka bangan ikro nomor ba pi habang la terwa ti ka song ha kita ki ba suya ha ba kata ka nongrim jong ideology ki jong dengan scam kila ban priang but hakaju upor ngasngo ba lada pi kimdon kita ki ban simlang ya kata nongrim ko bangadon namarkan sujop tang collection mga ibas for past 50 years mo brosan post na mga ibabun sujop tang collection kim sim lala ban lai na ka banta ka generation de namar tadaw ngasim ni ka rai rang ba balada subu kimdon ru ngalong blakhre banyale independent namar kumbri balai lot ngakwa hiru banong lai lot ban perkhat lai lot ban tre lai lot bat ban rai lai lot kata ka song hadian ti kibriu kia kilawan persum ni babon ki bantamo na kongres mi ta kongres wat BJP ru tenrei nga ong pil wat ka dei BJP ru laki biang kinongrem ngalong bakloy ban rung tenrei ya ka ba sakhendat por hinga thai pai ba on step tengarong nang don preng je perkhat nomor ba pi habang adon ba ka khnam ngarung da kanongrem ti ban mentarung haban mi ru da kanongrem tidak ngade ban rung pat sawai parung haban rung da nongrem nomor ngam kwa ya ka ban moh na kawi ka por sigi por ngin rung na kawi ka yeng mi sui ka yeng kadom don jikshanya asu pi ka politics kam di ko baca khlia di ki briu baca khlia ti bar ka politics ko di ko bekentang jadi halo tanong rem haban perkhat rangba bat asyoban simno no karai mangade briu bayale nganya yale abet wada preng don gi balas sang bersutu bakla ndai ki bun ba ki isu ki bun ki isu bolong ki prime subject jong kejela jong ka state ke jong ki youth na ada boundary issue na lagi dei ka kanika mining policy ha ka bede bar doyong ru mo kumba no bar khamtam ka corruption mo kidi ki bubun ba ndrei ka bang ko an bu mata khamat khamtam ti khun samla ka bede ka reservation policy ti ka reservation policy ngako bang kran ka basai ka baladon penstu bakla manta ba dei jingle basta na jong ba del bot nongrum makan sawan in place ka roster system ti e ka por ngan sabatai ban sapan shailut iki bro kini ka dei bakiwe ki party kim don issue
Haba kim don isu ki super sang ban yet daw ban persu baklai poi ba tin rei ba ngampat ju yalam baklai poi ba ngampat ju kerja naka nongrem kumba sulong no kawi ka bantang mo ko ban keren nadu bangarung sa politics namar ngasim ba politics rika mang bakantang ngampat ju kelalama ngampat ju kelaya ngampat ju kerja na konstituensi ban ngampat ju kerja na nongrem de mar takadaw ngangit ini weekend tien ka bagi ong mo if I cannot fight them if I cannot fight them hakiwe gila manong ba if you cannot fight them you join them but in my place ngako bakrim da basay ba if I cannot fight them I will never join them but I will quit them jadi horta nong rip masasim ni ka rai kumbakalong kumong ipingam ko asu ban banalap ikan ni rito pupai ba dupsay ngarong lapan kre yaki agreement mli ki kendon ki condition habong ka jesuk ban resolve amicably ni habandon kita ki keren mo but hau ni haban don ru ko jing sanya ban ni haban pediang ru ya ke jing bakla tin dai ada kim don kita parti ke kita ke jing mut ka bangin keren ta ke jesung ti ka bangar ngala pun kre te kendon kumo syukuran no kim dai ki kendon ke bangin ong ba ban ai tiket dengan lani ban penkala no ikalama lani ban penbiang ban bu lesi UMP candidate na kamata future ni kabong kita ki hinding ide alor ke kendon bakablong strictly wait katkom ke instruction jong ka ECI tin dai ki we ki parlok kim simla pediang tengah rumah hun ni kata ya bang alai khon hidup hado barangit scam ba ngayai ni dukan ni kalong banganum babi abang sim no karai fi kum bakalong ngangit scam upai ba joka konstituensi yoi ya kijinglong kijuman joka kanam ti nget hiru ngan baki kenmau ya ke ba ngalayai don ban bat scam ka nong rim nadu ko basdang nadu bopor bopun ni ka kanam nadu ko por ba penkai ka kanam ngadon lang rekat ngaya ya bun ki obstacle mo bun ki jing tenju ndring ngaya ne kam dei tamang yasha ngalaya ne hadu ko ni khalamat tin rei ngasutu ba manumla asu ya kaban dangele na ka khanam ndei banga bitri ka khanam ndei banga shet kalai ka khanam ndei lanu nganum shet kalangan ra lang ba kata ka nongrem pat bar ki wei pat ki parti ki ba kloi ban pediang ite ka nongrem ngarung along ba kloi ya kaban yai lang syata ka ju ka lenti ka penyalam sa ka ju ka thong tikani ka jing simuni karai ka long ba na i ka por na ka wi na ki wi ki parlo ki brana ka ju kanhon jo ka khanam nadu baja ki MDC bladep adin ka aja kharpra ata ki MP election ta ka by election jong ka morganing manakani tingam ko ya wan penklumar kli i pai ba but ngam ko hidu ban karin issue ispang ka khanam mo ndei ngasungu pat ya ka khanam ngasungu i pai ba jong ka constituency ki bala jit yang ada ka jing i da ka jing sanya kaba kikimi nanti hani ka jing syakri ka jonga na ka banta ka jai bendeu lembak konstituensi panai nglayai ti bat kawi ngako ban keren ban pensai kadar khamta mi khon sama jonga jala kinum syai lambakla ka reservation policy ka banga ngara apo ka assembly ka banga kan ya ka banga la ya keren nadu apor no karung sipo ngamuk kalong do long senam ru po khanam ru ka dei ka reservation policy balai kita ki ong mnum la ban keren bakalong sensitive dengan ong kalong sensitive ya syuki ke jongki namar bak ya khle lang haga bak ya join lang bat ki wei pat bat ke jela ya bro koi klam da keren sniu nanti klam da long don gununu ke kadau ya ki parlok garu ngilong kom sipara ka juk state ndai ka dei high time bangin kam namaka kani ka reservation policy ka long outdated tinamar kadau ngadawa badai ban review ban revamp ngaklam dawa ban ong ba 40% nsim no nau garu ban ai no extra 10% syukasi ngakam ong kumta ngaklam keren ru i ka job i kai ka bang ngakwa pakren basai ka long ba ka reservation policy ka long outdated ban dong kam ban review ban revamp ban kalau ban thamai ban relook ban yit ban pe kimi biang hai don jingduna bar ka ba main importantly ka long ba ngidong kam ban scrap no ban omit no mo ban weng no ya ka carry over kaba kani carry over kadi special tang ki parlok naki ngamut ha juk jela ki parlok garu ki belum sipara ndrei nomor pi kawai kata kaba carry over kaba ar par kalong ban bifurcate no ban dealing no ban separate no mo ban pen ban weng no nakajong mo nakaliang ka academic bagim di banyak seno lang par ka job dia lor takanong rim ka banga yang scam ba pi ADN kam dei ka ba community garu anu kiu na ni khasi kiu ngamdon nim ta khasi nam tam de garu ngaudan nim ta ka hok te ba kong sandu kalong ba ngilong concern ba din 50 years ngi pej ba ka bandu jongi ka jela ka jongi kam kiu ndai ka yar tadi mar takada demand ba di ban review ba ban relook
Tidak ada kini perlu kio molong sensitif ngangam ngai molong sensitif. Henry la kalong sensitif tu molong sensitif jika syuki ke jongki markia bargain markia trelang batu barki perlu garu neki wei pat ki ngamut ki thain garu mau peniang kita kandidat tikla kompromis lupa tik ini akan jadi benriu. Kalong pop si ban keren jadi benriu. Henry ka ngi haban hikai mengdi ban i yala dia ban borom ki wei.